ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong jong ini ke artli ke tim ka JCB Sports Club kala yo rung shaka kala yo khun jong ka semi final ha ka knockout football tournament bala penyai de ka Umroi Block National People's Youth Front Hamadan Umroi Nongra ka jing yo rung jong kini ka kinhon shaka semi final ka badai hadin bakala la ban penrem no ya ka kinhon ya lai kai jong ka Umroi Nongra Sports Club kumban supentip hangne yagani ka football knockout tournament bala penyai da ka Umroi Block National People's Youth Front kum shibenta ban plelat plelinti yaki khon samla bakin say madan yaki sap ki phong hakikam yale kai football ka khusnam shaka ginhon ladu hagani ka lumpung yale kai kadai de ka song pisa ka ba arlak tengka kat ba ka kinhon ka bawan baar ka khusnam ka long de ka song pisa ka ba shilak tengka hagani ka snila sakilang da usamla Cornelius lalu uway ni ginong tho khubor bala khamrang ba Haribhoi district ubala long kumukongsan hagani ka sngi harangkat ka jinga donlang jong president ka Umroi Block National People's Youth Front urang ba asnong ka Umroi Nongra uba pi dekhar bat kiwei Kaya ka bangakwa ban pasyat kendiat kensoj hagani ka por golong bana ka bata jogi kun samla jong ka Umroi konsensi barok away Haribhoi bar hakajelah hai barogoi takai ke ba nganga kwa banong ipi ngadap da kejing kemen na bangai I badon kum kini gejat tournament kai ke ba pelongnya bangan sukumen kadai namar bangai I bagi kun samla badon sap iyo ya kata karensan mapen pawe la ke sap kepong ke jongki ha kamele kai football lese gidon ru shibun ki kun samla ki badon ki sap ki pong baper hakiwe ki jile kai hoi ya ke ba mentatong ini persyang matkentiu ya ka sap kapong di kun samla ha ka milik kai football namar balengong e pi kumta bunsen hek ni kisgi ki ba menta bun na ki kun samla jongi gilasha ilam bakla kajing ma ka bakrau ha menta ka ba ap ya ki kun samla mensua baro ngi saya keren bagadi ka kiat udai secret udai duma bapen jot ya ka jing im jongi kun samla Henry hakini kisngi giya ba menta ke jingma ka bakrau ba bak up ke di rocks haka jinga lenti jonga keleng sodong jong Haribhoi district ngalo I ba ne rock uslajan bandrung saman la kisnong watcha kisnong no gondong ru tekai ke ba nga sukumen galong balada dan kum kini tournament kanirap shibon ya kun samla bakin klet ya kini jingdi basniu kamtam rocks kalau kesok basang sot hadu kata-kata ngai I hakini kisi mata sisin ba pilang ba drugs lati kena ba ka jim jupikan jot so sang sot ki kimi pa teng menmit kimyo thia kimyo dem ki perkhat nam ta ki khun namar ba ki khun don ki khun joki ki balangop how drugs tena kata ka daw ngong ye pi ko ki khun samla jong ka nongra ko ki khun samla jong ka mroi ka thany mroi baro ko wei ngakan tu ye pi ngaduk ki kimi ki pa ki kun samla ki nongilam shnong ki nongilam thau ani ki seng balang ani ki no ginhun tong indon gawai ga matsim mane trelang na manta ban kentiu ya ka sap kapung jogi kun samla hakane ga dong ba ka than jongi khamtam tong ine don kata ga di trelang ban pek perman ki kun samla jingi khna bakin light na ka tersim jog jingjot leng ba jong ne drugs pi ngam don kamban ong le don batai hakini ki si ba manta ka juk science la gajuk teknologi menta ada pi petang le bagi YouTube kai ka jing ta jong drop PE bahaka bakadui kai lam ya ki kun samaji peken poi sya ka jingjot ane wa ban sim ya ka jingim lai beru namar balai bakim la shu ban light na kata ga jing kerni how drops tena kata ga daw ko ki kun samla ane ka por ngaken tu pi tokier rhino riding now drops pelut ka por jong pia ka jile kai spot ngakan turu itu ki kena la ni samla badan haji pule haka juk ka bamanta kaya rengkat berkejing na kejistan kum ki samla ada pidon makana ka sap ka pong kad ba pidon ru ada pindon kejing na kejistan pinam la ban poi sei ru Let's have some fun and take it She can go